Ka Khasi Hills Autonomous District Council minta ka shitrik unailar 8,000 arpuar kala pinpau ya ka jingsngo persya jongka ya ka jing pentrekam jongka sorkar jilla ya ka CRPC bat CPC ki bala ban kta ya ka bor ka ikhtiar jong baro ki District Council Hamighalia ya ka ne layat hu do Chief Executive Member CEM jongka KHADC uba Titus Starwell Khain hadian ba ulalum ya ka jingalang jong baro ki MDC klem da pen ya ki nu ki seng sanhima sima ki wan uba Khain ulayat ho baga KHADC bakin pha ya ka rai jong kane ka jingalang ban persya ya ka te ka jingthmu jong ka sorkar. Nga khot khnang ya kini ka jingalang jong baro ki MDC ki badan hani po this council baro like kumut ni hoi kidon ki bom sunala lawan kidon ki lawan tika kadaw kalong ningkong ban batay kalau ka ni issue ban brief ki MDC baro kai ka impact Nani ka jing kata pada penrekam dagan ni notification na kasorkar ya ka CRPC bagi ka CPC amaro ka state ti shwa jong kani kala adon ka jingalang apo government ya ka bala khat daw commissioner state tu jong ka TCA ya ki lightly ki district council ya ki bala bikmat da ki law officer ki jongi lani ki legal council ki jongi hagate ka jingalang ka bala long haka si ko dia na dengan makala last Friday te ka bami na kani kecing ala suangan batay ki kalong ba na kaliang jong ka sorkar kala rai ba ban rilo ya kani ka propsan lani ban kmi bania sua but ban penkre ru ya ka draft notification ka bede ka extension ya ka CRPC ba CPC habaro ka state but ya kan ika draft on sapha sa council na kabantaban ay ka views ka jumi ti ka banta ka baningkong manta halo ganing banta ka longba ngidang up shwa ya ka ni ka draft ka banwan na kaliang government ya ka bangin se discuss na kaliang ka jumi ka council lani kaliang ka EC but ki legal council ka jumi kabaar ha kani ka jingalang mantalas ni laya pan paulot hi deki MDC baro fa ki bayadan lang klem da pet nakanu ka party makani kadika yap ka jo ka council tingi layarai mentarasi ba ya kata ka party affiliation ka jomi ibu syadir re ni wan ha kadika cingalang da kata ka mensim ka basukya kumki MDC na ka banta kani ka kam ka bakta ya ka ikhtiar ni ka bor jo ka district council te ni layarai lang bangin ai da ka resolution siya ka state government haka ba ni layarai ba ka kani ka notification kam day ban kata ya kibor baka district council kala ada pa hoy kasyong ha government haka nugur kom ban extend ni ban apply ya kani ka CRPC ba CPC haki code pijoki henry nakaliang ka council ngiyang bet haka nurim baya ka ka bala judan ka bala jutrekam daki ni district council code kijongi kade banne sya kunta kata kade karai ka banina sim bat ni sa ha state government bakum juru ni la sim ru eroi karai ka ni karai ka lomba yin persya dai nakaliang kijongi ya ka jing thu ban pentrikam ya ni ka limitation act ya ka jing pentrikam ya ka limitation act state kijongi ya ka ni ru kade ka we ka banta ka ba ni kwa ban kren ba state government kita kinong kirai kita ni sim akan ni kecil kenduk lang joki MDC kalau